Ka Myntri ka tnat ka koit ka khiah ka jylla ka Kong Ampareen Lyngdoh, ha ka 12 tarik Kyllalyngkot 2024, ka la plie ïa ka Integrated Health Laboratory ha Lawmali, Shillong. Kane ka laboratory kan long kum ka center ban peit ngor ïa ki jingpang bad ban leh ïa ki test, ha kaba ki briew kim donkam shuh ban leit sha ki hospital ne jaka test jong ki riewshimet kiba shim da ka dor kaba heh. Ïa kane ka laboratory la bei tyngka ka sorkar pdeng na ka skim PM ABHIM 2022 ha ka jinglut kaba 1.20 klur tyngka, bad ka sorkar pdeng ka la ai san tylli ïa kine ki jaka test ne ki laboratory ha ka jylla. Ka Myntri ka la ong ruh ba ka sorkar ka la pyndonkam ïa u kotkudi nar ne drone ha ki jaka bym don surok kali ban kit ïa ki nongmuna ba test na ki briew haba don kano kano ka jingpang. Kane ka dei kaba sngewtynnat ba ki doctors mynta ki ong ban transport, ban rah ïa kine ki test lane ki samples na kawei ka jaka sha kawei ka jaka ruh kin long da ka rukom kaba bit kaba biang. Kata ka maintenance jong kita ki SOP kaba mut ba lada phi rah ïa kine ki samples, hap don kata ka temperature, hap don kata ka kali kaba kumta, hap don kata ka protection ïa kita ki samples jong phi kiba kumta, kumne, kumta, kumne, khnang ba kin ym sniew bad khnang ba kan ym leh da ei ka pisa jong ki paidbah. Bad phi la ju ïohsngew ïa nga ba nga kren shaphang ka drone technology. Ka drone technology kan pynpoi, kan shim ïa kine ki samples na ki jaka kiba wat ka surok ruh kam lah ban poi. Nga la pyni ïa phi ba ngi don ar lai tylli kum kita ki drone centers ha kaba ngin shim ïa kine ki samples na kito ki kyndong ruh ban peit ba ka testing ïa ka snam, ka surveillance, kata ka jinglong prepared, kata ka jinglong kiba la pynkhreh ki doktor ki jong ngi haba wan kano kano ka jingma halor ka koit ka khiah, ka prie ka pynhiar, ka pang biong khlieh, ka pang shit, kata ka dengue, kata ka malaria, kine baroh khoit ki dei kita ki life threatening diseases kiba dang tyllep ïa ki jaitbynriew ha bun ki jaka ha ka jylla ka jong ngi bad ha ka ri baroh kawei. Bad kane ka jingïalam ïa kine ki technological centers, kita ki centers of excellence, kita kiba la long lypa ki standardized centers sha kine ki jaka kiba kyndong, kan ïarap shibun ïa u nongshong shnong bad baroh kim donkam ban beh sha sor ïa ka jingdonkam jong kata ka jingpeit jong ka koit ka khiah ka jong ki.